Kublai fi baro saisien pat nagaliang jongka balang ngi ai kublai fi hakakateng betiang tam kujo utrai Jesu ki prabang bi baro bat ki perlok perjor ki badan hagi yeng kisem kujong fi ngi khot songpha chakani ki jeseng lang kujongi lingba juan kapor bat kapang pedeng jongi jing sekri kujongi na kapor kalong yathu hau Jesu Kaktiin ke jong ublay ka ong tu syak skor ya ke jing duai jonga a ublay barwat buri ya ladi na ke jing kerpat jonga tu ngau yanga bat tu pai ktien yanga hanya ke por nginya so lang da punya ruai tu ke jing ruai ke ars pa asan pun riu bat ars pa under pulai na ke bakhamrim Jesu long ulok bakodor Shau Jesu ngayai pai ngalasuk banyo lam baro shau blay hajing duai kejing ruai ba aspa asan pun riu bat aspa under pulai na ka khamrin Jesu long ulok pakordo Shau Jesu ngayai pai Ngara sopan yo lambaro Shau blay hajing duai Jing sokat no judono kano nishu sakuslai namar bangem treban walam lushu blay hajing duai ni chu shambon ki jeng Jing ten jo bakus lai Lentang asham la banyo lai Shau blay ngalet duai Hey yen sham ulok bashanya Bas ngolem yangi Jesu trayu itu ya Basyaungan leduai Ngarat lepat kya gajengke Unsin ya kapok na prai Jesu long pagodo Ngan bret put hajing duai Leki lok jong leki kela Ya tuhu blay daduai Hagi santi klein on Barok lem dawai Hashwa ke ban lek ho blay jing duai ngan puli katuk ani ki banta na tiang jong ublay ya bangila ban syam na ka gospel ke jong Marcos ke lenong ke beningkong ke dekat ke baat kundai hadu ublay puar Barkom juru nak citi cek Filipi ke lenong ke basau
kat khot ke ban riu bat ke ban nyo ki kan tien ki ba ong kum ni ti kum ni ru haba kelami no nagata kasinakop kilarung sakayeng usimon bat wan riu lem ba ujakop bat uyo anisru henroi kasingkian kurem usimon kathia baga khisyo te kumta kiathu hau chapang jongka te ulawan ba ulabat yaka nagakti bat ulakhli yaka te kata kakhisyo kala ino yaka bat kala shakri yaki ondala janmiet te habala sep kasngi kewalam hau kibapang baro bat jagita kiba syong ksudru di baro sisnong kelewan lang hakajingkhang ba ulapin khia sibun kibalapang nagajingpang babun jait ba ulabe no sibun kiksud ba umsya jagita kiksud ban kuren namar bagi itu ya u wat kuslai ya ke ru henrei hake ke baro nagajing duai bat kejing kerpat lem bat kejing aingu tu pen tip ya kejing pan jong phi sya ublei ti kata kejing suk ublei ke palat ya kejing sampang baro kan ri jai ken ya kido nut jong phi bat ya kejing mut jong phi ha ukris jisu tongin pendam ha ublei ha kejing duai kumni au ublei bok pa jong i ba peneng ngiwan ke ban pau pat sai sin hakmat ke khet isnei ke jong me ya kaban aingu nakam tani kapor au blei ya kabang ila ya kaban sekuri ya me oi au blei hala ke jong ki yen ki sem ke jong kumni au blei ni don la ke jong ki jing sem ke jing yo mat ke jong ki bang ila le se ban ya pier iwei nei wei pat dan pre jong yo mat ki jing sngau si ki jing khuslai ki jing jaw mat ba ki jing ja ki ba sngau si ha ki yen ki sem ke jong oi dan pre jongi ro oblei ke yo amat ye ke jing le bha ke jing le sabun ke jong rengi tips kem oblei ha preng kita ke jing yo amat ke per ke jong ngi tip yak ba me mem sim la eno yangi yak ba me mem sim la long jai yang bre me dan rengkat ke pang bat ki khun ke la siu spa ke jong me kom ni oblei ha bangi phai shame ni wani ke ban bu ti ru ha me oblei na ka manta ki paraman sim ke jong dan apa yang jongki au blei leng bagan nga por kidan apa yang jongki jingpang au blei na kadang jongni knyang jingpang dan apa yang jongki au blei kebla dei bandu no ya kiba kiba thoin ke jongki au blei dwai nga por au blei ka ba mi men isnei ya ka ban yarap ya ka ban kesan bor ya ki au blei ba apa yang jing sausi jing khuslai ka ba ki amat au blei ya ka ba mi himan pentingan au blei daw men sim ujong mehi idwai ro ne kapor oblei na kamanta ki chakuri ki jong me ki badana khamat e oblei ya kaban ai ka jing sumar sukher oblei na kamanta ki brieu ki badana pra ki jing pang ki sistem idwai kerpang e oblei na kamanta ki doktor ki nurse per ki wei pat ki badana ka benta ka koi ka khia oblei ki nong tre oblei ki badana ka benta ya kaban sumar oblei ya ki paramen sim ki jong idwai ro oblei ne kapor na kamanta ki nong yalam oblei ki nong sensyar oblei ki badana ka benta oblei ya kaban yalam ki pait ba oblei ki nong song snong oblei ni garui ke ba ik jong ke jelaru kom ju dwai na kam ta jong ki oblei men pen yo aki oblei ye ke jing sem phang oblei ba kom no oblei pen jong ni jing e ye ba bon ki la oblei ban ai ke jing sekuri ko ba hatam na kam ta ukun ben riu jong me ni dwai ke ni ka por oblei na kam ta ki nong sen char snong baro ni dwai ru oblei na kam ta ki kun ki jong me oblei ki badan ka ban ta oblei ka ban yalam ba ka ban penyai bej penyai renti kamtam apa dengan gini sengi kiba idwai gini kapor oblei na kamta kani ka jing sekuri ka jung ya isnei ka ban rengkat oblei bagi banta baro oblei ka bangi sayo ka ban pendap gelong dai sisa oblei jo priang hun kamat ka khat ka jing isnei ka jung dai sisa oblei bagen long dai sisa oblei ba ai man siam oblei na kamta jongi ki bangai baro oblei ki bala ban yo sngo war ki bala ban yo leng ba kani ka program kani kapor sim oblei jing tuai ke jongi ne kapor maaf kilat kilat ke ban sosi tamangi pan ba kerpat ka tang nombor tam jong tra jisu amen agni ke por pat
min peteng ke jing syakuri ke jongi da bang yer wai lang ke jing ruai ka balai spa an repusau balai spa an repusan na ka khamrim ke jing ruai ka balai spa an repusau balai spa an repusan na ka khamrim kat nu thiang ban shania hau bat ban pediang ka ktien bu ai ban nget hakakular jong u ban tipru budai uturai Jisu Jisu mengashania lok basisha ngalasem Jisu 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 kodor tang hami nashania skem kejing ruai kebalai spa an repusau balai spa an repusan na ka khamrim các nốt nhang ban shania bát bát yang các tin bu ai ban nghe ha các ular jong ban tep ru budai utrai Jisu Jisu mingashania lok bashi shangala shem Jisu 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 kodor dang hami ngashania skem kat nut yang kalong banshanya wa batut das nambagor hang tangan lechmi da jengen pangan yo likum kayon Jisu Jisu mingashanya lok bashi shangala shem Jisu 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 kodor dang hami ngashania skem ot yang banshanya au nakapop banyolat nakapa yang na Jisu jing sok jing man ba jing Jisu Jisu mingashania lok bashi shangala shem Jisu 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 kodor dang hami ngashania skem ngas ngosok ngalaban shania hu Jisu lok baken sai ngadebru undong lembat nga adupa berkaikan wai Jisu Jisu mingashania lok bashi shangala shem Jisu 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 kodor dang hami ngashania skem Tuan ka por ngila poi pat chewe benta. Ya ka banyo ya ka ban shashko. Nagaktin ka bakhut ka jong ublay. Hashwa bgen lech ni ka benta tu ngilay ublay ka jing duai. Kumnya ublay sa sien pat ngiwan bandem hakamat ka kajing isnay ka jong me. Ya ka ba min isnay ling bagan ka por. Ya ka banyo ban sngap pat shashko. Ya kaktian ke bakhu kejame. Isnay awlay, ya kaban yarap kesan bor, yo syakriu jome. Budan kaban ta, ya kaban sam, ya kaktian ke bakhu kejame. Hoy awlay, kum ubreo. Budan sibon kejing tuna awlay.
ngay scam ka mi hi au blei bukum kan ka por men pen sle do men siu jom kenang ba ku bor kon pen yo snow leng ba ka tien ka jomi kan dalong de sha au blei ka jing bam ba kan jaman sim na kam ta jong ilang baro isne ro au blei ya kan pen thli ka jing ba berkhat ka jong i sipor bangila ban sngap cha skor ya ka tien ka jomi sim kan jing tuai agar tang jong jisu ni pa amen ka julong ger kom ka jong i kibriu habang don kanu nu ka jing ja la ni ka jing yo mat ka bang yo mat ka jing ka jong i ka julong hi ka jing kwa ka jong i ban ya thu la ka long bang ya thu ha ki ba yeng ba sam ka jong i la ni ha ki parlok ka jong i bat kham tam e hapdeng jo ka jing yo mat ka jong i ke bang i dan hapdeng jo ka jing snow si ke bang i dan hapdeng jo ka jing khuslai ni kwa ban ya thu e ka ta nang bagi ta ka bi yo snow ya ta ka jing ya thu ka jong i kita ka jing yo mat kin la ban ai ka jing pentingan hapdeng jong kita ka jing snow si kalong ru kum ta ka por ka jong trai jisu ba ki brio ki senran hapdeng jong ka jing ya kendu ka jong ki ka jing e ki let ya ka ban ya thu hau ka bentai ya ka belabu kum ka nong rem ha ka jing selok ka jong i na ka por na tu gospel Marcos kelenong ka ban kong kat kat ar khandai ter ya ka ban pen pule menne ka basdang kalong ka jingja ka belaja hak boleh thu yangi bahadien belawai ka jaseng na sinakok loong bau trai jisu lembat arngut kisenran u Jacob par Yohanes kilalej banrung hak yeng jong Simon Petrus bo anda apa kilarung hak yeng Simon Petrus loong bak ta kasingkien kurim lani ka kiau kurim ka jong Simon Petrus kadon hapdeng jong ka jing pangkhisyo bat kum tai long kilalej ya ka ban ya thu hau jisu ketukot khot ka balai pho ko ong kum ne henrei ka singkien kurim u Simon kat thia baka khisyo ti kumta kile thu ha u sha phang jongka ti kumta kile thu ha u sha phang jongka kani kalong ka phang preng jong ka jinga slok ki perlok ba it ha kani ka jan ya thu ha u jisu ngakwa ban kedo katu kat ni teli kimat ha ka bidei bat kani ka jinga slok kani ka jan mir ka baning kong galong ya thu hau jisu ya ka jing e baro ka ktieng ka jong oblei ke thu yangi ya ka jing ja ki babon ke ba pelong ya kisenran bar ki brio hatu ka por ka jong trai jisu ya ka ban leit ya ka ban ya thu hau ya ka jing shem ya ka jing ya mat ki jong ki ni kan mau ke ka belajar hakaba kisenran kita nak peleng juga jingling ke jing pisa ketieng jong blai ke thu ingi badan palat san hajar ngut ke belawan ban sengap bak jing ke mi ni ka por ka long begini pai ba ke la thengan bat kom no an pandap ba me ki la ni kom no ban ai ba me ki hakabakum kata ka por jong jingling ke jing pisa long la don uwei senran bakateng Andrew la lek ka ya thu au tra jisu badon uwei khna ubadan santli ki pu barli bad atli ki dok kharet dadangi phai sa gospel ke jong Yohanes kelanong ka ban ri bat khat ba pra ba khandai ka ongkum ni uwei nek senran jong u Andrew u parau Simon Petrus u ong ha u don uwei khna hang ni ubadan santli ki pu barli bat atli ki dok kha Henry kita kilong ayu hapdeng kat ne uniu senran ulalet ya kaban ya thu hau jisu ka jing siam jong u ringkat bat kata ka jing huslai ru bakumno bagita ki stanteli ki pu bat artli ki dok kharet kila ban pendap ba mi ni upai ba nang ta shu ngiken mau ya ka wi ki jingja ka belajar ya ki senran men bagi dang don hakalin
Bakum nu kelawan kecing ki eryong. Hapreng geduryau. Gospel jong Matius kelenang bapra kedekat baar pulai hidup baar penyo. Kumjuru haki weipat ki gospel kiatu yang ke jingja. Bakat bagi senrahan kidang lek sesiliang geduryau kelilaya. Long ke jingki. Kim simla abslam. Henry kala lek na wud ya kaban kersi yo try Jesu. Kini ke jingja kipen iyangi. Baka don kam yang iban ya tu outra Jesu ya kijing siam kijong ni. Ban ngim dai ban penslam. Ngim dai ban persang dala kijong kijing but jing start kijong ni. Ban sedang ban solve ita kijing Henry hapdeng jong kijing kijing huslai. Ngidai ya ban ya tu no marmar outra Jesu. Unang ruai sam ya tu no how blay kijing pisang jong ula dangi puli ka sam ka cispak khat pra ka dekat kapasan. Wong nala kijing pisang ngal kar khot kerpat ya outra. Utrai ulah syak skor yang halah kecing kelut. Balkum juru Jacob. Uang balada bangi dunai kecing start lani kecing siampang. Kam tama bangi dana pereng juni kecing ini kesi. Uang tu ya tu no ya kata hau belai. Ban pan ya kata kecing start. Na u. Ke Jacob ke siti Jacob kelenang ke benengkong dekat kawasan ke ongkum dia. Henry lada unu ru na pi duna kecing start. Tuun pan na ublay. Uba ay kelut ya baro. Bat ubam kenok ben. Tion ay ya kata hau. Kipra bangit be capet dengan kicing pisang, kicing ling kicing ni. Kicing tiang, kicing kiyuk, kicing khuslai. Kibaharu kom kibawan len shop kicing kicing ni kam tama pedang juga ni kipor. Kani kalau ngecan met kemang kwa ikaban kentu ya pi. Kani kalau ngecan met kani kubor kebakaran nangi. Bangi dai ya kapan ya tu no how try Jesu. Ngem dai ban penslam. Ya tu no mentahi how try Jesu. Kam dai yang iban persyang ban lehi. Daka borjing start kejong ni. Baladang yem la syu poya kekut lat. Dai ka bakum kata kapor ngin sapai sya ublai. Ban ngin sa let sya ublai ban duai ya ublai. Onda bala kut lat kicing persyang daka borjing start. Kebakan capuri aku jong. Henrikum ki bangit. Apa dia jong kijing kijing ma ki bangi don hakini kepor. Ngin ya tu no how try Jesu. Ya tu no mentah. How try Jesu. Ya kijing siam kijing amat kijong. Kamat kabakat du. Kabang kuha bani selok bat pi gani kepor. Kalau habang ya tu how try Jesu. Kadai yang i bangin ya tu naduk ke jingek. Lani rengkat ke jingek ke bangin idon. Ya tu how try Jesu. Dah ke jingek. Habang i pek itu ke benta. Itu ke dekot ke balai pu arter tera dek balai pu saw na gospel Marcos. Ngiyo i bagi beriu na Kapernam. Kidon ke jingek ke baskem ke bau Jesu la banyarap yaki. Ladangi pai itu ke benta ke basyakmat. Jong gospel jong Marcos kelendong ke beningkong. Ngin siamang tu. Balai tu ingi ke belajar ke sinagog. Balong anda about try Jesu. Wala penkia itu beri uba syong kesuat. Long babuhan kita beri ke biyo iya ta kambak about try Jesu. Ulale. Kidon ke jingek ke baskem. Kau pelong yaki. Ban so tu. Bau try Jesu ulak banyarap yaki. Kum tahi keketing jom balai ge tu baga ta ke janmit. Klem da ap eta ke sengi ke babut. Mar hi eta ke sengi. Har ke janmit hi on to khot ke balai puar. On dala janmit ti habala sep ke sengi. Kila walam ha u ke bapang baro. Bat ya kita bosong kusut ru. On dala janmit ti habala sep ke sengi. Kila walam ha u ke bapang baro. Bat ya gitu ke bosong kusut ru. Kini kibriya bagi yo i kambak wa try Jesu lale. Bala be no itu. Kabala penkia itu beri bapang syong yo badan uba syong ksut. Lawan gala pelingo yaki bakum ta. Kila don kecingait ke baskem. Bakum ta bakila lech sinong lawan gila lech kila walam kita ki beri ke bapang bar ke syong ksut baro. Ikan mau ru
Hak wedi betul kamba kesan kebab sang kesan hajar ngut. Wan riu dan kejengai ke baskem. Wa ulah siam badan tang san teliki kepu ber arteli. Kidok karet ki tu kena udon. Henrai udon kejengai ke baskem. Baling basan teliki kepu ber arteli kidok karet onla ban pendap. Ya ka bam baro. Ya tu ki pai ba ki badan hata kapor. Kumjur kisan ran, hapedang jawata kaliang ki dan kejengai ke baskem. Babakin lek ya tu ya kan ke jingja. Ban lek ya kan kersiu trai Jesu. Ujisu unle ke kamba. Pada sisya ulah penjai-jai kata ka airiong. Ikan mauru ya tu ka beriu. Pada ke jingai ke baskem. Hapedang jawata ke jingpang mi Islam ke jongka ke waktu arsnem. Kalau lek ya kan ya kendu ya trai Jesu. Dah ke jingai ke jongka. Pada ke besau tenat cucu. Bangin siam hatu ke benta. Bala pelong yo trai Jesu ban ong haka kum ni. Kejinget jong pa kalapen kia ya pa. Kejinget jong pa kalapen kia ya pa. Nomor kata ki para bangit beit habangi duai hau bulai. Habangi tu hau Jesu ngidai ban duai berkata kejinget ka bangi ngidon hau. Pai hau bulai. Da kejinget baro. Da bangi tip babangi tu hau bulai ta kejing siam ki jo mat ki jongi. Ublai unjubab. Ya kejing duai ke jong. Ujakop uong kong ni. Hakisiti ke beningkong kalau nang kaban riu, kedekot kaban riu, buat kaban nyau. Henry to on pan hakijinget. Kelam da artatien hi eru em. Nama uta ubadas ngau artatien ulong ken kum kejing at pelung keduriau. Ya kau labek dakal air bat bala pensyat kenting. Namar wat ai bau tau briu umut bau nyok diangi eru na utrai. Dadang ilet sya oblay da kejing artatien ke jongi. Kelam kejinget. Ngem omla ban yok pediang. Ya kejubab ke jongi. Mereka bangilet. Ringkat ba kejinget. Oblay. Usngap bat sya skor. Ya kejing tuai ke jongi. Hak ta kajan miet akapernam. Ila banyi iya lalai jat kejinget. Kawai kejinget. Kedi kejinget kabayok mat. Daladi lani kata kabangi ong experience fit. Ubriu, ubasyong suat, habalo yok mat, ya kata kejing ben kiak nau trai Jesu. Udon kata kejinget kebau yok mat daladihi. Ta kan sakoi pat kejat jinget ke bangi i ke belajar ke can miet ke perna. Bagata kejinget ke bangi labat ong kejinget da ke bangi yo i lani ke bangi saki. Lani ke balaban ong kata ke observation fit. Kejinget ke bangi yo i pat saki. Kibriu ki badan hata kapor. Hab ki yo i yo trai Jesu balek eta kamba. Ban pen kia yo tau briu uba syong suai. Kidon kata kejinget. Pada ba ki yo i kinget. Bau niu trai Jesu. Ula ban le. Iki kamba ban pen kia. Ban jubab. Ya kejing ke jongki. Bat skawai pat kejat jinget. Kalong kejinget kabayok pateng. Kini kibriu kibadan hak sinakok hak pernah. Onda hab kiliyo iyo trai Jesu balik te kamba. Laong bakal pelong yaki onda hab kila lech sa kisnong kejongki. Kila lech ka baniat ho. Haki perlok kejongki. Haki bahiyang ki wasem kejongki. Ya ka ei ka trai Jesu lale. Ba onda hab kibriu kibadan hak kisnong. Kiliyo sungu kejingya ho jongki ni. Kibadon lani kibayo iya ka kamba ka trai Jesu lale ka sinakok hak pernah. Kiru kilangit. Kiru kilangit. Bagani kejat jingit gilaban ong kata kejingit ke bangiyok pateng. Kini kibriyo baro kipenan kami ta kejingit. Ubayok kia, ubayok amat kejingit. Ulet ya kabanya tu yo hagi briyo syapang ke kamba ke jong trai Jesu. Kini kibriyo kibayok i. Kibasaki Kiyok kata kejinget. Kabaki kinget bau trai Jesu lah. Ban jubab kejinget ke jongki. Kiwai pat kibriu. Kibiyok sengawa kejinget tu jongki ru. Kinget. Baga ketiang kejong oblay. Kaya tu yang ni. Pada bagi penan kami kata kejinget. Namar kata kalau pelong ya ki. Banwa lam ya sibuan kibriu ke bapang. Ya sibuan kibriu ke basyong kesut. Dan bagi kinget bau trai Jesu. Ulah ban lek iki kamba. Para banget baik. Kini kilong kejat jengit ke bamanga ma pingi don.
Kedon kam naman katay kaban pendan kam ya tak jinget ke bengidon. Habangi pai sya ublay. Bat benya tu au Jisu. Ya kijing syem kijing yo mat kijongi. Ki para bagi biit. Ngidon akap kijing kuslai ba kijing tieng. Ham tam ke dehi bat uniu kenyang jing pang corona. Nyo i kijing jadi nong bela. Kijing kuslai kijongki. Nyo i kijing kuslai haki yang kisam kam tam nak bentang gitu ki yang kisam ki bagi kon ki kiti ki jong ki don sabar jong ni ke jela ni si bon ki jing ki bayo amat ki ni kisi ni ki jing ki bagi doktor ki nas bagi nong trai ki bah kamat hakal yang ke koi ka kia ki badon ke bentang ka ba krau tam bani le persya yu ni kenyang jing pa ki para ban ni song lem nak bentang jong ki ni tiap ru bakat no kad kidan apa yang juga jing sengau tieng apa yang juga jing sengau kiyo apa yang juga jing sengau kuslai kani kalau kapor ya kabangi nginlek ya kaban yutu ha ublay nak benta jongki mangama pi ki basyam ru ki jing sosi ki jing kuslai ki yang kisam ki jongi nginlek ya kaban yutu ya trai Jisu ngem dai ban syap ti ngem dai begini ki jing kuslai ken penting yang Henry ngenya tu hau try Jisu. Kenang baon la ban weng ni tak jing siap ting ke jongi. Ong kisi thi sa Filipi kalau nang ka pasang kat kat wan re wan nyo. Wat ku slai ya ke ru. Henry ke baro tak jing tuai ke jing kerpat lem. Bat ke jing aingu. Tu pen tip ke jing pan jong pi syau blai. Te kata ke jing suk ublai ke palat ke jing sempang baro. Kan ri jai ken ki dok nut jong pi. Bat kijing mut jong pi hau Kristus Jisu. Tu chua bangan song. Na kwa i banya thu leng kot chang wei. Na kinong thau jing ruai. Ubalong pastor. Wala thau chibun kijing ruai niam. Baka kerteng ke jong niu long. U Elisha e Hoffman. La khai u hapo Owicksburg. Kabadan hapo Pennsylvania. Akan nyo tarik umi jangan senyam syaja praspa lai pendai. Ukpa jong uru ulong pastor. Walau ong ba uni u Elisha Hoffman nadu dang rit. Nadu bodang samla rit. Ulalong ubadon kita kaban sim syirhem ya kaban syakri ya ublay. Bat kum tau la buat gidin jat jong kupa. Bat ula kelalong pastor. Ulalong pastor hakawi kabalang. Kaba kerteng ka Benton Harbor Presbyterian Church. Kau ini kecil sultanat kebau ni pastor udon. Kalong bagi por kebau uleg upelepor lagi. Hagau sna kecil ruai. Barki kecil ruai barok kebau sna kalong kita kecil ruai kebau sna halor kecil siam kecil dan ni halor kecil yo amat kecil. Kebau yo amat. Kamu pastor halag kecil kebalang. Kidon kijing ruai kijong kelapan kela kasih. Kibadon hakot jing ruai kijong hak kasih hembo. Kum kijing ruai lok latapi kwa bangsat kut lagi pop. Bat ketuwe kijing ruai ke ong Chris halor dingna ulasya kat no jing i bapela. Hak wedei berkewe kijing ruai. Kabalong kijing ruai kabang sultanat haban singap. Kabang kerteng kijong ka kalong I will tell Jesus. Laom bawa snai ni kecing ruai kalong nak kecingnya kenduk kecing. Lai thu bala ja kawi kecing ja ku kesi. Kabaw haba udan hapo ka pastorit kecing. Long lawan ye kenduk kawi rukan thai ka beduk ka barai toy. Pat kani ka rukan thai ka beduk ka barai toy pedang jo kecing so si kecing ka. Laban kita kecing kia ki babuan. Ha kecing im kecing ka. Long galalik ikam ni thu. Hau Elisha Hoffman ko pastor. Ya tu kecing kecing ka. Pa onda apa kali thu lo tu kecing Kalau kali kelai pastor. What shall I do? Kecing ki babuan. Ki baka so kia so pisah mensia. Kalau kali yo pastor, what shall I do? Elisha Hoffman, kau beri boleh yo mat. Ikut jinglet sepun kejong boleh.
hakabukum hi kata kapor. Uloong ya kagum ni. You cannot do better than to take all your sorrows to Jesus. You must tell Jesus. Pimla banle kanu ka kham khrau. Balat ban ya ka pi bread ya ka jing khuslai baro. Hau Jisu. Pidei ban ya thu hau Jisu. Gensan gadut khmat jong ta ka riu kan thai kala kala. Da ka jing ngosi ka jing khuslai kala shai ka ni gadut khmat ka jong ka. But kalau ong hau Elisha Hoffman. Yes, I must tell Jesus. How? Ngadei banyathu hau Jisu. Kini kisur ketien. Kijong kini ke riu kentai kala sawa. Hakitan dong skor jong Elisha Hoffman. Kum tahi. Hara ke janmiet ong dala poi hiye. Ula shim yukulom. Ba ula tho ini kijing ruai. I must tell Jesus, all of my trials, I cannot bear these burdens alone. In my distress, He kindly will help me. He ever loves and cares for His own. I must tell Jesus all of my troubles. He is a kind, compassionate friend. If I but ask Him, He will deliver. Make of my troubles quickly an end. I must tell Jesus. I must tell Jesus. I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus. I must tell Jesus. Jesus can help me. Jesus alone. Kibarang ngi bi. Hatu ngi jia thu on em ki jingkit ki ba khia ki jongi hau Jisu. Hap reng jong jing yo amat ki jongi. Hatu ngi jia thu on em ki jingkit ki ba khia ki jongi utra Jisu. Hatu ngi jia thu on em na ka por se ka por ki ta ki jing jing khuslai ki bangi akan du. Bat para bangi bi. Habang ya thu hau Jisu. Hatu ngi jia thu on em mar ki jing siam ki jongi. Negi persanghi banle daladi. Badde onda habal kut kala. Bamla banle Yesu. Dei bakum kata kapor ngi pai pat chauble. Dan ngi let ki kabanya thu hau Jisu. Para bangi bi. Kini kelong ke jingkeli ke bang bo kana ke janme. Hatu ngi jia thu mo. Ya ke jing ki jongi hau tra Jisu. Da ke jing Berapa ngi kini kalong ngecan mit. Kapa kini kilong kita ke jingkel. Kapa ngi hapan pusat. Rengi aingo yo blai. Bahkan kupor. Upen kan mau yang ni. Bangi dei banyathu hau Jisu. Ublai nakam ta keburam ke jong. Amen. Hai ni kapor pat. Haswai ke ban penuai no ijing seng ke jong ni. Nasong bahaban khot ya Mrs. Bistilens imle. But Cheryl Visolia. Ban ai kani kejing ruai kerpang. I must tell Jesus. But hadin kani kejing ruai. Nakerpan item san similem ngap. Ban bu kejing ruai halor kani kimat. Ya ka yeng kasem jong Dr. Sailu. Ba ublein pentingan ni ka yeng jongki. Ya doktor kinong tre hakakoi ka khia baro. Ya kinong sensyar kari India kumju iga state ke jongi. Iki magistrate pat ki pulit pat kinong penyaj nong. Iki long yeng long sem ki bla dei ban ya kendu ke jing jongki naga ni ka lockdown. Ya ka balang baro pok kari pa ka perthai. Baling ba kini ki jing ja ke jing yo amat. Kinyo ki jing penmai bor daw men siem ublehi. Hadin jongan ki jing ruai kerpang. Kerpat itu masan insa syemi ke benta. Bani lama ke jing ruai lang. Bat kumju ban pelait da ke jing kerku benwai. I must tell Jesus all of my trials. I cannot bear the
tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Oh, how the world too evil allures me. Oh, how my heart is tempted to sin. I must tell Jesus, and He will help me. Oh, for the world, the victory to win. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Jesus can help me, Jesus alone. Tong ilang kamalulay kay Jingway. Halo jung itu gimat kibara pesno. Tong ya pa Jingway. Au belai belum kepa jengi babneng. Utrai kimen baru utrai kimen sim ke jengi. Belai berat hau ya ke jeng im ke jengi kibriu. Bat lagu baik berhenti kat kum kaman bakacilam ke basta jome. Ni ai ngo ye me belai namang le lambe ya ke jeng im jengi. Leng bajong kesengi kipor baro ke bali nak sedian jongi. Bat kum julu leng bajong kali kesengi hibaro kowe. Bat malasya apa yang ini leka por bat ke janmir ke mensa. Bat ai yang ini leka por ke bakodol pengenjo ya ke ban syakri ya me. Wat lada ngimyo ya ke lan ya ke ban kiu ke jing ke kentang ke jome. Hendai ma ple ba ngi ya leka lan. Leng bajong ki kor ki bol. Ha ka pengila ban syakri ya me. Leng kal lem rubat ki para ki jungi. Ki lok ki jor ha ke jing ki sem ke jongki. Ki duai ya ke jing kerku ya ke jalam ke jome. Ya ke syakri baro ke pengali wal pendem leng bajun ke janmir ke mensa kam tam ke kubor ke pengali asneu leng bala chung syakri jome ke penken mau yengi bahamana ke senjam yo ke jing im jengi hamana ke jing yo ke jing yiki kendu ke pengali syam ke jing im jengi pengin phala banyak tu hamehi mang tips kem memelong ublei jengi ublei batip ke jing cia baro ublei ubala penyeram hakipuar ki badan kam Ituai ablay kali kapur ko menta mesung bahaban ya kaban kan maulem na kam ta jongi kum ki khun ke jongme ba ablay ke jing ki buon ke menge shem leng ba jing ki si ke menta baglan phai khmat cheme ban IT ya de hakaman ba ke jelam ke basta jongme hakali kapur ko menta adra try ituai kerpang ru na kam ta kari ba ke beri ke jongi ba ya ke pasai hi satlang ki ba ke ki si ke menta ya syam bani kendu ya kini ke jingjia ha ka jing em ke jongi ha ka ba uni khnyang chingpang ba postat hamala ki ri jong ka pathai hi ba ko we ba ka ba la ban syam ya ke buon ke misim kerpang ka mi puang ke duai ben ken mau la ka ta ka ri ka ba e jongi kham tam ka lo ye long sem jong doktor selu
kubade bame mra ibet ban sim no shrade ha ka bede ba jing pang ka bolo yo ban man idwai ya ka jing ka sem ka jing u ai u ki ya ka jing sengen ya ka jing suk ka men sim pha yo men sim ba khu ya pleng chong ki atrai kuma me mla kula men sim ba khu ya ka jing pentengen ba pedeng jong ka jing ya sem ka jing khus lai ka jing skosi ka ban ha ka jing mut ya pakhat ka jong ki dai ba men sim ba khu ya me atrai oda pentengen na ka benta chong ki kum ka jing ka sem kan mau ya ki atrai ha ka baki ka le banja leng baru i ka jing leng ba jong ka jing pang ka jing stam ha ka ba ni khnyang chi pang la yo ya ka ban tap ya ka jing ka jong ki ya ka khot jong ka jing i wei pe wei i dwai mi seven ker khu ya ki doctor ki nurse ki a ya ka jing sumar ka mata jong ki isnei ya ka ban ker khu ya ka jing sumar baro ka ki yo ai ba ka kti ka jong meru kan yo ya ka ban sendan lem ka lem bat ki ba kum ta lem ba ka jing sumar ka ki yo ba le ba ka jing rap ka jong me atrai ki khun ka jong me kin yo pat ya ka jing ko jing khia ka biang itu ai atrai nda kam ta ka ri ba ka jing ri hi pa lo ka wei ha ka ba ki ni singi ka man ta ni ma de ka jing ba ka jing cha ka jing em ka jong ni ho jan na ka long jing ki long sem ka jong ni ki bom yo shu ban le cha ka jing sei cha ka jing ta ka jong ki nda kam ta jong ni ka lockdown ka ba ka sarkar klap pen bana ni tu ai atrai mi se men kan mau ya ki ker khu ya ka jing em ka jong ki atrai sa pya ya ka jing kam jong ki baro balang ba jong ni ki bangi ya kan du ni i ya ka buram ko jong me ba ya ka jing ker khu ko jong me ha ka jing jong ki kan mau nda kam ta ka ri ba ka chai mi ba ya ka pathe hi baro ko wei ya ki no sin shar ki balang po jong ka ki balang benta ka ba hakmat de ya ka banyale persya ya uni khnyang chingpang hi duai mi seven ker khu ya ka jipang khre ya ka jipang khre ka jong ki baro banyale persya ya ni khnyang chingpang ai ngi ka ching start ka bakanjam le ka jong hi balang ba chong ki atrai ni la ya ka ban ai ka jing sumar ka biang khrang ba ki brio baro ka ri ban ka pasai kin yo ma de ka jing ko jing khia da ka jing ka khu ka jong me ker khulang ru i session pa yangi hari ka por ka mata balang ba ju si ki jing em jing baro kat ka ba me lang ibe bu eng sra ju pasai ba pleng ju ka jing ka mi yesem ka jing em jing i bangila an phai khamat chame bania thu ya ki jing baro tang haka ka teng ka jong trai bu no pen em jing i u Jesus Christ plai ri ngi nang ne ya ka ba ki jing khu ki ba kan sai tam ki jong me patul ai lu ba ki jing ai ka ba la byang ka jong trai no pen em jing u Jesus Christ ka jing ye ka phala ka jong ble ka pa ka bom chu kon le ba ka ches lo ka ba siang ko pi se bo ka jong men si ba khoi ai ba ki ka shong ka sa ka lem ban ngi rang ka lem lu ba ki ta ba lo ki ba shek li me hang ne ba ka sa tlak chori pa sai na lu men ta shiri bom chu ko ru amen